Dingkong nga ingoy Blei Blei ngi galat mengyom pelong yang ka online service bat ngi ingoy pibaro hakting utrai Nongpynim jungi Jesus Christ. Tishwa menginyach kemat tung yang penem haka jingduai. Session ko pabi nga ingoy me ko pabi ba milalan hai kapor kani ka step ko pabi mengyom syakri me ko pabi bat kumjuru ngi ingoy me ba memshim lain o ngi ko pabi me ribat sumarngi nakabasniu me pelaj ngi nakajingma jimsau ko pabi bat ni duai ko pabi tiki bregi ba pang bestom ko pabi hakani ka khlem ko pabi nga duai ko pabi hame ba min kat iki ko pabi bat kum juru men petsung tho iki ba kinyu isai me ko pabi kata ka jing kraw ko jome ko pabi ba kata ka jing eat ko jome ko pabi bat kum juru ni duai ko pabi tiki bregi mampatep sipang katin jome ko pabi ni duai ba men wat iki kepabe kenang bakin sutho ya kata ka jingit ka jume kepabe ba kum juru ni duai kepabe bat iti baduk berkiba bestom kepabe men dri bat smari ki kepabe bat men ai iki ya kata ka bam ka di ya ka jan ka nam kepabe bat nga duai kepabe inong kran kepabe ba in kran hakani ka step kepabe ni duai kepabe ba men ai bori ik pabi bat kumjuru bamen yaki ba ikran ko pabi ngi kem ko pabi ba inkran beda ka kating ko jome ko pabi bat yi breki ba sngap ikani ko pabi ngi kem ko pabi bakin skong thuk pabi yaki ka jingkran ka bagi kran hakani ka step ko pabi ka long ka ba penchit ram ko pabi yaki chisabi bat kumjuru ni duai ko pabi bamen yarap ngi ko pabi hakani ka step ai bakan long kaban yad bhag pabi ha man ka jome chisabe bat iki bangapan pabi aisha galong na man ka jome pabi bang IT lo kisanti jome pabi bang pani ni bok ha ting try Nongpynim jungi Jesus Christ amen. Tishwa bang khot ye I Mr. Obadaya Khongwir pi nyelam ngi shakajing police dang baduai ni ngi roi dang ka jingwai ka ba shi spa sopo. Baibl bangain kalong kaktin Blei kaya love you Jisu Nongpynim ka pyrthei ka Baibl bangain ka Baibl kalong kaktin Blei shem ruha ka Baibl ka jingkehbha Blei bayu kohnguh ai ti yang iban pen ka Baibl bangain ka Baibl kalong kaktin Blei Baibl bangain ngan kohnguh tang yaka kan salong kasyarak banyalam bedyanga ka Baibl bangain ka Baibl kalong kaktin Blei ngan bule mentanak kitab kesam nong ba sispa huai dekot ka baningkong hadok ka banyo ngan khmiat iki khmat sikilum nang no kan wan ka jingerap jonga kan wan no try ubalat hau ya ka beneng ba ya ka khendo onom sha ban khi ki jat jong me uta ubasumari me onom samthya hakmi uta ubasumari ki Israel
onom sam thia lam ni yo thia utrai ulong nong suma jong me utrai ulong ka jingka jong me ha ka khti ka mon jong me kasni kanom sho ya me misni lam ne ubnai men met utrai on sumari me na ka basniu baro ba on sumari ya ka men sem jong me utrai on sumari ka jingmi shaba jong me ba ya ka jingwan shapo jong me nadu menta ba hadu bam jukun tongin ya dwai kukpa jingi bam neng lombu teng bi try ai ngu try bamilaya lam try ni try ni kisni baro baladap try poi try hadu ni kapor try belong kapor bakordor abang yo try banganya lumlang kumni kumbang ilong try banya sing slok try tinjung me try tum kamau try kitiki badan try hiyeng try bapet try lyngba ka YouTube try tuman ang Kyrkhu ki tuman ai ki kamat kapat ko khot bakya try tum kamau try ka pyrthei bar ko me try kamau try ki doctor ki nurse bas ki frontliner bar try ki bade try ban sumar try ni ki bapang but try tum kamau try ki baduk bajinjar berdan jing dong sam ki ba cha thangan try tum kamau ki tuman nang petengan try ki try tuman ai try ni try ma phat bu kya but try to map say pop counting bar try bing let try ai sing Balang ki Khynnah ki bertips ni nama ki ni ngingu ngidam pan ha keteng batiang tam try Nongpynim Jisu Christ amen Kubleshibun Mr. Obadaya Khongwir mapila yelam ngi chakpuri sedang berduai bat ngi skem ba Blei un pendan kami pi shaki wi pat ki benta ti menta ngi nyo no ne inong kren I brangba balang jungi I Habamut Lyngdoh ti shwa bangin yo sngo ye ktin jong Blei nga khor khat ya ka prismo shi tim ba ki yelam ngi ka tu kan inteli ki jingwai ngai kumle pi baro ha ka kerteng batiang ba ka badon bor tam jong try bo Nongpynim jingi Jisu Christ ha ka ni kapor ngin rung ska jingero ba ka jingmani ka jong yo Blei ba nga khat ye pi ba pet lyngba ka YouTube channel jong ka Balang Presbyterian Pohkseh pi ki ba pet ni ki yeng sam ki jong pi ali ngi snok ti lang ali ngi rwai ngin nero ngin mani yo Blei ubri hok ban yo ya ka buram baro Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. In your right hand, open the eyes. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing holy, holy, holy. Holy, holy, holy. I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory.
out your power and love as we sing holy, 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 to see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing holy, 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 holy. I want to see you. Holy, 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 holy. I want to see you. We sing holy, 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 holy. I want to see you. Here I am to worship you. Here I am to say that you are God. You're altogether lovely, you're altogether worthy. Here I am to worship. Light of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see beauty that made this heart adore you. Hope of a life spent with you. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. King of all days, oh so highly exalted, glorious in heaven above. Humbly you came to the earth you created, all for love's sake became poor. We sing, here I am. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. I'll never know how much it costs to see my sins upon that cross. I'll never know how much it costs to see my sins upon that cross. I'll never know how much it costs to see my sins upon that cross. I'll never know how much it costs
Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Perintah Peromju, amin. Ya ingu yu Blei, sa season 4 akan ikastem. Kebolong kastem kebekemen, na kebentar jungilang baro bat kam-tam Yapi ki hep ki beren. Jong Jingiaseng Khynnah kiba la ban yoi ban sengap lyngba kani ke YouTube channel hakani kastem. Ya ingu yu Blei bangidang yo ekalahan ban sengap eka kubor. Kaba ublei uju aya preng jungi nagawai katayo syakawai pan. Ngai kublei ye kinong isimenta baro hakani kastem. Nadu kinong yalam kinong isimenta kibenta kebaper khlem de jauh kerteng ki. Bat kumju yapi kibala ban yo iyenga lyngba kani ke channel haba pidon hala ke jongki kisam ke jingkublei jonga kalong ru ye kibala san ye ki kimi kipa bat ipilang baro kat kibala ban don lang ha ban sengap bat ban sha skor ye ting jong Blei hasoy ka bangin yo sngow nagaktin ke jong u ye ka ig Blei udon ban keren hapreng jungi ye step ngakwa bangin pai Syaka City kejong Apostle Paul syakinong Hebrew kelenong kabakhat lai bat kadkhot kabakhat riu bat ngan penpuli kini kadkhot apdeng jong pi ha kini step ka ongkom ni Henry ya kabale bha bat ya kabasam isynei tuat kelet pi namar daga bakum kita ke jingkenya on pen sngewbha ya Blei kalong kadkhot kabas ngau tanat habangi puli ka bat lada pishim ya ka Baibl pareng pinsyam baki jingtho ki ongkom ni do not forget to do good and to help one another because these are the sacrifices that please God. Don ki khotba pareng ki babu ya kani ke kentin forget ki bu neglect ki babu ya ketin help ki bu da ketin ke baong share what you have. Bat kamta ladangan puli ya ka sa sisen ko ongkom ni do not neglect to do good and to share what you have for such sacrifices are pleasing to God. Kidai ki kentin ki bas ngobang bat kidai ki kentin ki bas ngothiang hado kata-kata habangi puli na ketin ke jong Blei. They help ki ba eat but kinong pet hakani ka por ngadon kini ki sautuli ki kentin ki bapen kan ma yungi hakani ka step ki ai kini ki kentin lada pipet ya ketu ka benta na kini ka khon ka kentin ka baningkong ka ong Henry lani lada ngabu da ka kentin pareng ka ong but come on ayu Henry kini ka kentin ka ong kat kum ki jingtho ki ong kum no ki ong ba kajing syakri kajing ro kajongi kambyang tangdak sintur kajongi henroi kum ki kristan ngidei banle ai kata kalong ba ngin ban syukut tang hakabang ngi mani yu Blei tangdak sintur kajongi henroi ngi don kamru banle ai bat namar kata-kata hakabar sedak jongi kadkhon kabu ye ketu kentin henroi hadin da people ter kom tu pensyam ya kani ka benta ka baong what kelet pi bat nama kata ngasyam ya kani ka point ka baningkong ka ong but lani ngala ban ong da koi ka kentin do not neglect do not forget ka ting ka jong Blei ka ong ngi kumta ban le ayu ngem dai ban kelet ban le ayu ngem dai ban ong ba ngin susngap jarno ka tin go jong Blei kumbangila puli ka ong ha preng jongi ba ngidei ban le ye ka ba ban ye ka ba sam isynei kita kidi ki wepan ki kintin ki babot na lor jong kani ka tin Henry
ya ka bha bat ya ka sam isynei tu wat klet pi ti nga namar kata daw nga sngewbha kadong ka jingken tu yangi kalau nga jingken tu ya pi ki heb ki bered bat ingi iwe pi we ru ba ngi dei ban don ya ka ni ka benta ban le bha bat banya sam isynei habong man le bha kamot ayo hagtin pareng ka ong do good kamot make a helpful contribution to a situation le ban yarap hakaba kanu ka por ka bas ngodon kam bat ka bas ngodon kam ban le ya kata le isnei yano le isnei ya kita ki baduk bat ki bajenjar le isnei ong ka ting jong Blei le isnei kat ka bapila bat nama kata nga sngewbha kalong ka jingpen kan mau la dangi puli ya kani ka khot barok hoi bakum ki khun ki jong Blei ki bala siuspa kum ki hep ki berut nado ba pidang rit kani ka dei ka kawai na ki kamram ka Blei upen kan mau yangi bangi dei ban le bha ban ban ya sam isnei balei ban le ban hap ban le bha balei ban isnei hatula dangim le bha hatula dangim le isnei kan long kum no ka jubab ka ba ngin pen na ka ting ka jong Blei ka bale bha bat ka bai sam isnei le dangi pet ik ki khot ki bahadin ki ong ki ba kom kita ke jingkenya on pen sngewbha ya Blei kata ka diga jubab kan hap ka bered ka ba Blei ukwa yangi bangin le bha bat ngin le isnei kwe da ka bangin le kumta ka ka banwan ra kalong ka jing pen sngewbha ya Blei le ni ka jing shakri ka ba pen sngewbha ya Blei ki don shibon ki khot ki ba yasno bat kani ka banta na kani khot ha ka bangi kran ya kani ka le bha ha bangi kran ya kani ka le isnei bat la pipet ka kitab ka jong proverb ka lanong ka balai ka khot ka ba atnyo ko ong kumno ko ong wat khang ya ka ba bha na kita ki be dei ban yo ya ka haba ka shong ha ka bor ka ti jong me ban le ya ka ta Galatia an ri pho kum ta ti kat bang yo kala babet tung in a 3 minute ya ka ba bha ya ki bri baro snap ka ti ka jong Blei ka kran shai preng jongi bakat ka bangila le isnei hala ka jong ka bor hala ka jong ka jingleh to ngin le ya ka ba bha bat to ngin 3 minute ya ka ba bha na ka benta ki bri baro bat nama kata kini ki benta ki banga labu akhmat jong phe ka baning gong ong pi to what klet namar ngasno ban ong kom ni ba kam dei yangi kum ki khun ki ba it ka jong Blei ban klet ya kani ka benta ban le bha bat ban le isnei ka ba ar ka ba le bha la ne ka ten pareng yong do good la ne ya rap iki wei ha ba ki don ha ka shitom bat ka jinjar ka balai ka mong ong pi mane ya sam isnei ka ten pareng yong help one another Lani la nga bu da ko ka tin ko ong share what you have. Alam mi kiwe. Kai kat ka papidon. Kai ka papila ban le. Kai ka papila ban ai. Namar kita baro ong ka tin ka jong Blei. Katakan kan pen sngewbha ya Blei ujongi. Ubangi mani halaka sngi. Lanang ye kren. Halo jong ni ka benta. Ngakwa kan manbu i ka jingkali. Hatu pila julia isnei yanu hatu pila juaram yanu si ting teng ngila banyu isibun ki aka hakalin tiyat ke jongi leni hakija ka shong kija ka sa ke jongi nringim jupoi perkhat baki don ki breu ki ba don kam ya ka jingarap ke jongi tile si la kalong ki bahap ya pi ki hap ki berit leni ki balasan leni yangi kum ki kimi ki kpa lani yangi kum ka balang lani yangi kum ka shnong ka thau ladangim pat simnale ya kanu ka babha lani ngim pat le isnei tungin persang no eka namar kata ka jingle jongi kan pen kemen ni ka do not ka jongi bat kam tam
kan sngewbha yo nu Blei u jong hoi lihat si pilap nong kum ki hep ki berit kum nu kan ngan lihat kata ngampat don jing trei lani ngampat don pisa lani ngampat don ke bangala ban ai si ki wepan nrei ngong pe ki ibarat tam iba pilap ban le ki hep ki berit kata kan sngewbha yo Blei ngan yu thu pi ba Jingiaseng Khynnah Jingiaseng Samla wan aga balang hiru ngi jule kumno snam gi bladep wat hadu menta maneru kadon kapor nda kumni artan nda ba kalau janwan kapor telang ngi ju yuthu sigid khot daga balang balada don manu ki badon ki jan ki berim ye ki tiar kitar ki berim lada gi don ye kinu ki ba pi ong le singa ngam don kamsu ikene pilak ban bu bhai kita bat ban lum si jaka bat pilak ru ban poi sei mani lada pimna ban poi si mani ru pilak ban bu ke ye ke jong pi le ni ong ye kin man le ni ong ye mei pa ju pi ba kini ti ngakwa ban ai ye ki na kam ta jong nur jing do ki balik si ki badon kam le si kala melong ke sweater ke ba ngam phong shu anda ke tu ke sweater kala da pi ai da pi yenu ki baduk ki bajinjar le si kan pensaat ye ki bat kan long kajing mentoi na kam ta jong ki bat nomor kata ngan yu thu ipi baga balang kajuhi kai ngi ban le kum ta komong ong ipi mene hagi benai telang la julum mi ki jan kinap bat daladon kam ban thi ru ka julang ka balang ka jule kum ta bat abala lom mi kini ki jan kinap bala lom mi kini ki tiar kitar ka balang kalet pet ban ai iki tu ki ying ki beduk ki bajinjar bat daga balik kum ta kini ki ying ki beduk ki yok ban mat ye ka jinglehbha bat ki yok ban mat ye ka Kyrkhu lyngba kini ki jing ai kalong ka jing kai ka badon kam namar kata yangi iwei pe iwei kalong ka jing kai ka badon kam bangin don ye ka ni ka mensim sngou isynei ka mensim lehbha ye ki wei pat bat ngan ong ye pi kan hep ki berut ba tang kita ki badon ye ka mensim ka bersubun kila ban le isynei balada khlem don ni ka mensim ka bersubun nginom la ban le isynei ki wei bat nginom la ban le bhai ki wei ti nomor kata na sngou galong ka badon kam bangin don ye ka ni ka mensim ka bersubun kanang ba ka jing subun jongi kanong ka Kyrkhu ye ki wei pat hagabi dei bat kani ka benta ngadon ni ka wei ka jing thu khana ka balingkon sapang arngut ki briu hagawi ka por wei na pleng jongki ude utrai jongkawi ka company bat ulong briu beruspa bat uni utrai ulong ru badon ye ka jinglong ka badom bat aktin pareng ila ong ubalong short temper tilo ong ba udon wei pat unong tray hagani ka company ka jong u bat akawi ka sngi unong tray ulalej banbu ye ka jingkerpat akhamat ka jong uni bos ngani ka company bat banong subasi banyarap yenga ban ai pisa kliang namar ba ukun jenga usitom bat ka ka jubab ka bulayo kalong ngamla banyarap yame namar bame mem simnalong unong tray ubale ba haga company ka jonga kata kalau ka jubab ka ba mat khongpong ia ka jing angnut ka jong u balong ba uni unong tray jong uni ubri ubruspa ulahapan mi no da ka jing no mansim bat komta lai thu khana ba ukun jong uni ubri ubruspa utrai jong kata ka company ong bahagu sngi ulalet sukpa bu ong pa ai pisasi enga haga bangala ban let kai biki parlok ke jonga tiu ni ukpa hang tang tak lem da punslam ula sei sibun ke pisa bat ula ai bol ong ki ra ikane bat lek kemen bat ki parlok ke jong pe ti kumta anda bau tau khun ula ya ula let sngewbha bol ki parlok bat ong ke ke baleja ba hapdeng jong kata kajing sngewbha bat kajing kemen ka jong ki kilamat ye kajing ye kendu accident haga bakata ka kali ka bakisong kalair tingkhu ting bat ka wi ka trok balong ba uni ukhun jong uni utrai jong kata ka company ula sitom sibun ula sitom ba
balahap manra no wood yu hospital. Ndala poi hospital kabaning kong haga bagi doktor bagi nas ki ong. Kalong bangi don kam snam Kyrkhu ban lan ban pelan ya uni ukun jong ta ubriu berspa naga jingma. Ti hang tai kelewat ya kata snam Kyrkhu bat laong ba kila snu sitom banyo ya kata snam. Den roi ke bala jal ong ba kata ko kubor kala poi hakiskor jong utu ubriu ubalong nong trei jong uni utrai jo kata company balong ba uni ubriu ula mare wood hospital bat khlem da perslam ula lej ban test ya kasnam bat ban ai bat la syamru ba kata kasnam ko ai kalong ka bayahap haga banya dei ban ai yo to kun jong uni uta ubriu ubadang ukun uta ubriu beruspa bat long ba ka jingleh ka jong uni ubriu kala pelaj ya ka jing ka jong uni khna na ka jingma lomba ba to pa ulawan bat abolu ya snow kita ke ai ulawan ula dem ya ki nyomat ke jong usapo ula lej ban kedup yo ni unong trei ujong badul ong balam da dei bada ka jing bada ka jing isynei ka jong me ka jinglehbha jong me le si ukun jonga unjin ladon hatmir jong ka jingyam kata kan hab it ka dei ka ba ka ting ka jong Blei ka kren bat ka ong yang abipi lehbha ban ka baya sam isynei namar kani ka bangile kumta kan pen sngewbha yo Blei pitep ka ting ka jong Blei ka ong kumno ladang emle isynei lani ladangi kelen ika ban le isynei kiwei ladangi puli naka citi ka jong Jacob sa khat nyo ka ong no namar kata ha ubatep ban le ka babha bat ubam le hau taken kalong kapop singap ka ting ka jong Blei ka ong kumta teke nama kata ka bapen kan mau ingi kumbang labu akmat jong pi mane ka baning kong kalong wat kelet baar lehbha balai isynei ki beduk ki besitom ki beran kami ka jingrap ka jongi bat ka bersau kalong kini ki jingleh ka jongi kilong ki jingkenyaken ki ban pen sngewbha yo Blei le se ka bakum gani ka por ka bang ngidon hayi ngasem ngidon hala ka jong ka kamra ka bangemla ban le sabar ka bangemla ban le ki jingrap ki jongi ka ka bangi di ban le ka wei ka bangala ban ong ya pi ka bakum gani ka por kalong ka ba phila ban le kum ki hap ki berit kalong duai lem na ka benta ki wei pat le se Jisu undan la suba ya gani ka benta ka ba pi pen le duai lem ya kitu ki bapang ki besitom duai lem ya kitu ki balet Bantei ka ba ni ong ki kita ki frontliners ki balet ban yeng khmat naga benta kani ka khlem naga benta ban li ai ka jing sumar duai lem naga benta ki police department duai lem naga benta kitu ki help ki berit ki ba kemyo ikalat ko ban song ka ying ka baba ban yo ka bam ka di ka mayo mapi ki don ki ba wat tang man bam chisin chisniru kemyo duai lem kai nam ta ka jongki duai lem ba ublei ni isynei un ai unyarap bat undon ringkat lembat ki oi kalong ka jing pengen mau yanga ka jing kan mau yingiru ki bersan bangiru ngidon bat ngidei ban sim ya kani ka benta aga ba ka ting ka jong Blei ka ong da ka bangile ya kani kan pen sngewbha yo Blei tu shoy ka bangan song bat ka bangan pen kut no ya kani ka jingkron ka balingkot ha kani step ngadon ini video ka bangnya pelang kendiat ya ka banlong ka jingkehbha na ka benta jongi bat ru ibai dei bat ini khot iba ngilayo tu to Blei un Kyrkhu yang kani ka por bat tungin pelang ya kani ka clip ya video. A glass of milk. There was a poor boy who made a living by selling various things to pay for his school. One day, he was very hungry and felt he couldn't walk even a few steps. He decided to ask for food at a house. He knocked the door and saw a young girl at the doorstep. He asked the girl for a glass of water. The young girl understood that
he was hungry and offered him a glass of milk. He drank the milk and asked how much he had to pay for the milk. The girl simply smiled and replied, "You can repay me with kindness." The boy did not understand what she had said, but he walked away happily. Years passed by. The young girl, who had grown to be a young lady, fell seriously ill. She was taken to a big hospital for treatment. Dr. Kevin, a renowned specialist, was called in by the hospital to examine her. As he entered her room, Dr. Kevin immediately recognized the lady. Dr. Kevin looked after her for weeks and months. At last, she was completely cured. Everyone praised the doctor, while the young lady was quite afraid about the hospital bill as she could not afford to pay. Dr. Kevin asked the hospital to send the bill to him. After receiving the hospital bill, he wrote a note and sent it to her. With lots of fear, she opened the bill. Her eyes filled with tears and happiness once she opened the bill. She found the bill cancelled, but that was not the reason for her happiness. She read the note, "Bill paid years ago with a glass of milk." The moral of the story is, one kind deed begets another. The to Blei un yarap ban Kyrkhu yangi lyngba kani kapor lyngba ini jingkran ni belingkot bat unang long Blei unang yarap pan aibor ki hep ki berit ki jongi hala ka jonga balang bat ki tu buruk ki weipat ki bapet bat kami yakni ka channel bat ingilang baro Blei nam ta ka buram ka jongu. Amen. Ngai ba yesngu yaka kubor na phi irama balang Habamut Lyngdoh te shwa bangin pinwai no ngin roi ka jungwai ka ba sanspa khnai phunreu ta roi ka ni ka jungwai nga khojya irang ba balang ba Habamut Lyngdoh ba in pinlat ngi daki jingkehbha pinwai. Tyngshain yong Jisu, Tyngshain ber, kum sharak red men mit Jingiaseng Khynnah, ka pyrthei ka ladum di tu Tyngshain, ha ka yin ka jong khlem sngewlehrain. Tyngshain yong Jisu, Tyngshain jong lada pi man jingun katangam sngewbha nabu Ngan kumi la pin Tyngshain ha ki shnong ki jong khlem sngewlehrain. Tyngshain yong Jisu ha ki shnong Bunjat ki jing snew she shaki care sao dong Bob kurdo bat snow si di to Tyngshain ha ka ri ka jong khlem sngewlehrain. Aga boy no jong ni ka jing shakri ka jongi yakni step ni aingu yemi Blei na ka banta ka ni ka khubor bat ngi duai bakan pensat boringi iki khono hep ke jongi bat ya baro kitu ki boyo i ba ka bi asngo yaka bat to da airu ba ka jingai ai ka jong Jisu Christ unong Nongpynim jongi ka jing ejba ka jong Blei kupa bat ka jing slok ka jing pentingan ba ka jing pensat bor ka jong mensim ba khoj ke nyai don kat lembat ngi kum ka balang kum Jingiaseng Khynnah bat kitu baro ki basngap ki mani ba ki badem e ka kerteng ka jong trai bu Nongpynim keleng setlak ke pyrthei mentah bat halak taru. Amen.